ki khubor ka bate CTV. Lawan Rajhapi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses. Experience global collaborations. Apply today. Kinonya kali kamay tourist kebidan hapok ke kinhon kebelatip kum ko all khasi Meghalaya Tourist Taxi Association. Kilasyong jingalang haka khandai trik unaitung alajar phosau halom shilong ban pinkre ikimat bikin litra shu menteri keteran jungok kai perthai ba polling do haka jingalang keban long lasham tayo. Habikran chikla pathai kubor President Jani kinhon uba regal dinas doling baru advisor uba John Nonglan kilo ong bikin pinsngau yaki jing dawa jongki badiban khangno yaki kali kibana bar bakin umyo rungshu shik jaka jungok kai ba pher kibidan haga jela khana bakan kta yaki kamai ke ji jongki nongnya kali tourist kibede ki try mulong Klepen pa ko jingngau kya namar bagi kali kibana bar ki yo mon chaba palan bar ki runglut chmali kin nong kin chra jangga jela Yementai kilo ong bikin up yaki jingkran merubah polling do balada ka jingkran kamlong ka besai so klepen kret lupa ban shimda kue pat ka senjam Halor kata ka rai ka ba phi philai kli kum ki press ki media te ni kum ka isi meeting jong ka all khasi Meghalaya tourist section ni shimbe ka to kalanti ka ba i tourism minister ila kran menen ya ka ka ba ya dei shapang ka jing dawa ka jongi mo ban khang no ta tourist spot ni shimbe ya ka ba ni shimbe ban ka kalong ni pen tulun be hata ka benta ka ba ngin sa yo ban ya don rengkat ba i bila yongi ban khot ka next week ting ni shimbe ka kalanti ba i ilap nyai kumta ngin shimbe ka kalanti bat ngin sa nang ya tulun shu ha ka rai ka bangi shim menta si kalong bangi shimbe ka benta ba ngin sa ya kendu i ha ka shim te yo kemudian next week kanung kesingi 4 tip dengan ide simtio ngi shime takrai ngila shime kanti ke bai ba pol la kan kata ngi shime kata kanti ba ngi menjor bang ngi le kata ka meeting ke bai sakot ini ukot mai ngi halor kata ngi don be tangkum ni bandong iba pol khindiat ru kum ke jinglong priu la don hi ke jingkren bakla henrei lada halor kata ka jingong ke jingduna kali lada kumnu kanum duna haba uparado prasnam tribal jongi umyo hok ban kamai umyo ban nyai hok leni ban kamai hok hagi benta ki badai ban yo ban kamai halaka jong ka state te ladai ong haba khalor kata ba yang baduna kali tengi ke ba dong kam na kali yang gajongi ai lat ingi ki try jela ki try muluk banginyo ban sei ya ki samla ki bam don kam non jam ba kinyo ya ban yo ban kinyo ban kamai lang kinyo kam yo jam kin tena ka benta kata kalong baik ba kata ka jingkren gajongi kalong baik ba la let's say ka don ke ka basilendet ka baki ka cabinet nane ki minister ki yakren nane ki officer ki bede tourism ki yakren nimtip ya kata ndrei la dapi ong ha ka jingduna kali katkum ke jingpet jongi ka all khasi Meghalaya tourist section ni ba ka kali kala labun ki basong sngi ki try khasi the driver khasi jongi labun ki basong sngi ha ka ban yo kamai man la kasngi kata ka national permit ladai di kren kata ka national permit ngi ong bai kumne national permit ladai ban sothu i la khamsai ki jingmut style la khamnang ki sat ki yangi ki tourist taxi driver hoi ngam sumong ba kren ben akan tho i ki pradarbal jongi ni la don ki khamnang kham start chu kum ki global tourist taxi te halor kata ka bai ong ba interstate lada ka dei hata ka benta te interstate kai ka jingmut kadai bai ban kut apo Shillong to Shillong la ni highway kadai kumta ken tengina kalian ka jingi ka awla khasi Meghalaya tourist section kita bar khoi ngim kwa banyak keren bat i namar habang ile hatu kasi khandai tarik kemaya kendu i ba pol ngiong bai ban khang directly bai tangik spot tangki tourist spot bangin yo ban ra tangki try jela try kali hi bana nangani ka state jongi nginyo ban ra mangi ki tourist nang jo kai bawan sang ni portai chakani ka jela jongi bangin yo ban ra ban yalam kai ki tang kata hi ngi kam kren hi kita ki international state lani 3 state lani 4 state kat badai mau su ong no ndrei ngi su ong bai tang kawai bangi ngi kwa bai ban khang no i ki tourist spot sna no i ka an ka bala bangin yo ban kamai dangi hi ki try jela haki spot ki jongi ki jaka jongi tang kata hi ngachu ong ipi lada umla ban khang ni don sakiwi ki senjam ki bangin shim namar ngila ngala ong hamen neng ong ba indon ke jing kendu
ya ba pol la ni ki officer jong ki badi jong tourism department ha ka tayo ko banwan tingin sale ki badon kam ni lu nakal yang jong ko all khasi megale terus ni no mailat ni som klikti bat ngin le ki badon kam bangin bha kan miat ya ka plang ja jong ni hiu try jala u drabal khasi jongi ni don kam be ya kata bangin penbit penbiang yo try jala try drabal khasi jongi u bakamai jakpo nakakam nya kali hoi ladai ke ikarai ke bangi mi ni nakatukas ngi ke bangi ya kendu ya I bapol ke ikarai be mi lada kami ke babha kala bha ngi la hun ya ke ikarai bi ai te lada karang mi chu ke jerut ke jerwan ngi num song klik ti ba nakaliang jonga presiden ro akan tu ya kiwi ki asan ru ki badan haka ni ke district la ni ke jela hoi le si hakini kisngi ki banai ki bladep ngim sim la khot ya fi mo ngan pensai snon ngim sim la khot ngim sim la wer ya fi he ngi ong to ngin ya ap suang ngin ya chakmat kini kam ka bangi dei lemba ka aul kasi megal session te ngapan map hani ka poru nam taki assion ki per jong ka district jong ka jela jongi ki district ki per hani ka jela jongi te tang kata ka hi ka bang pan map bat lada ngin sa song ka isi meeting jongi bangila rai meneksi ngin sa don ka ka bangin le lani ngin ya kendu bat kita ki nongilam jong asun per jong ka district per hagi ki jela jongi ka asun ka badan haki taki ki asun ki badan pok district jongi kilabun rei katkum ke jingtip jonga namar bakani ke dika all khasi megalitur section ke badang ginang suseng hau ar pratrik u November deh ar pratrik November arjar arfulai te ngi ke jing shem ke jing jenjar ba umdan bami halor kani ka phang halor kani ka mat ka ba ngi tur manta te ngi ban sing hab ya sakmat ngi thau no ngi don kat tu kan kenun ngi penlong no ekani ka kum ka wei ka asan ka ban ya trailang na ka bha ka miat jong borok ki district ki asan bor khoi nim ong ba tang ka ya tangani ka asan ka ba ka all khasi megale tourist taxation ka ba ngin penbiang tang ka kamai yang isimet nrei ngi kwa ngi pensai hang ni ba ngi kwa ban pentrei lang la ni kendu lang ngi song lang ngi mit jingmut lang borok ki district ki badai per ke asan ki JC ki per ki riboy district mo ki district ko mga ong ngi song lang kini ki si ki por ban kini ki ban kita yo ban wan ngin sa yele ekata ka badan kam la kaliang jong ka all khasi megalitur section hakitur spot hi bun hi ki kalibe ki banabar ndala philej lada pikum ki press ki media lada philej ki spot phini I hakum hakisngi Saturday Sunday phini I ba ki kali megalia ki wei ki spot haman pakoi ki spot phini I kindon kai shipho na khatsantali kat ba ki kali ki bana ba UP ki West Bengal mo kini ki Assam ki donlang ki Sikkim ki bun ki bawan ki bun ki kali ki katu ka ba menenga la kal ban pensai kendian ki bun hi ki kali ki bana bar banwan haki spot jongi te halor katu ka ba mot kal menne ka ba pensai nga kal ban pensai feng speak press kai ka bang ki pensai kalong ba ni na kaliang ko all khasi megalitur station ka bangin se snok ti lang bat ki ki asan ru nang ni sakman ni train kat bat ki bangi kwa ni angnut baro hi ka ason ki bala don hi ka to kanu ki bala phone yang ki ong ba ni ya chakmat ya kan kam bangi ru ngi kwa ban kan urlong ya kan ka jing dawa ka jongi but ngi kwa om bangi nya tuklar ya ketiki interstate lani ketiki light state ni tuklar yang ngi ka jing dawa ka jongi kalong bai ban khang no ek terus spot tang kata hi nim don bun kentien ban kan saka sarkar lala kala ibet ba ni u khasi lani usamla u bamdan kam dan jam u don kam ban yo ya kam ka jam ka bibit ka biang ban light nak jing sni ba per jong kan ka pertai te iba daga buram bapol phin hab ban perkhat ya kani sani bat pelong janai ya ka jingmut jup khat jong pi pladei u kham shai ba kham bit ka jingmut jup khat yangi kim ki driver nrei to perkhat lem no yangi ki driver tourist taxi ki ba ngila dawa ya kata kamat nadu kisnem ki ba adep kila don ki kinhun ki ba lai Henry kala syukut tang hakajing keren kala syukut hakajing rak memorandum kala syukut tang hakajing di sya la hakajing kendu ki isi lai thau kita glai thau kilat kita para dribal bapli Henry kampoit kam seso Henry na ka all khasi megalitur section ngong ladang kem urlong yakani kajing dawa ka bangi ngi dawa manta ngi nginum chong thaj bat ngi nyaitur kum hakamutu ka bangi labu ngintur ngin om sange ngi nyat be chafak khamat te ngalai kajing duna jeng lai kajing kerdu ngalai sibun bahaya ka indeko kajing trikam rumah nadu sya kan ka kam dia dan kam te kai ngko abanong ba hanya pensai mo hakani ka benta ba kajing tre kam jungi kam dei bang yong bangi khang no tang na pa invitation ni
iki Assam ne kanu ki ke kali ban bar kam dei kumta henrei ka jing keren jungi kadai be ban khang mitang airport tourist spot kan kadai kata kila banwan spo hospital kila banwan college kila banwan she kila banwan sora kila banwan spo jentia kila banwan spo noston tambatang kan ego ong ba spo tourist spot kan tambar katu kadai jak po jungi namar babaling ong ya kata ka benta lada pilek ngani film ka jing pen ka jing kentu jonga mo minister badan burum jungi bapol badai pai ikan ka tourism da pilek mestap ang pilek apa PB hantai badai plus jar ka jongi hantai pilek apa civil hospital hang tu ki area hang tu ki badan nation pilek apa gari khana da pilek ma apa anjali petrol pump ngani itu PB dalai itu jika mestap dai pini bai ba ki driver para driver ng PG shurut bai one way passenger kiatan ki iban ya sho iban ya dan nomor beliau ni be jakpo ta ni wa jakpo ni haban dang step ni haban poist to san baji sau steng ma tatang mentaleng ko abnong ba apa PB datang 5G lakut kapor ti ar lai kanta kenu nyop passenger kasem jinge ba kata kata ko ke jinge jungi ba ngi miop passenger nada kamai ke jakpo jungi ni miyo shu ba dei ban yo ya kata sakawai kalong ba bon sin bangi pej ba mangingi shurut hitang hakitu area gi bangi dan mangi to Anjali PB bada ki gari khana bada pa Anjali kumtama te kiwi par ki kali bana bar par ki ngiyos ko baki lapoi sora lapoi podauki lapoi pomolnong ki lapoi keleng tourist spot ki dap ki bana bar sudah ipat hang tingi dangi shurut tingi du kita kajakpo cungi kadi katu tekin reki beri bana bar ki wan minang te ki fiau wech pa sora sa sora bam nang tu di tu thia ang tu dalam tu kamai nang tu kat baman kila di biang situ tengi pat badai hok nani banyo ai katu kamai jakpo ngimyo kan kata ka de jingya prapo persen kadon lada village po sora fin pait man ko wei ka tourist spot ni tu prapo persen kadon ki kali banabar ki jongi li dan tang no tetang le 10% ru ndan pli snai tentang pait ki bre jongi kane kadai benta na dum sya kala dai kane benta bentre ban khmi ngalenga kajing kerpat nak kali jonga nam tai minister ma bapol badan buram nga kentu ma nga sim nga kentu pi ba sim khya kane ka benta ba pintre kane kam nambar ba kane kadai jak po jongi te khanang bangin im gini ja kan ma mentang ni tu pi ni syurut dalai chi im don i te kalong jing susi kan nambar tang ini don ki kam jongi mentang ni tre kan kam ngim nang ti kam kadai kane ka kam bang im jak po te sim khya kane ka benta ma kelas slam kan ni kelas slam kam dei tamenta dei bala slam tama umdan ba mi khmat kan ni benta ban kit khia kan ni ka kam ban tre ban yash khmat kam dan kan ni benta kitieng kan ni wei walong ba kitieng yo la shay khang no po khana para yo kan ja yu kan long kitieng ibu i kata jing tieng kimla ban sim kan ni senja ban tre ban yash khmat kan sim khia kan ni ka kam an kan enter state bus ta to fiong katu kala ban ka bos kila ban bos kadai jong ka bos ha ka jing shisha pinda i le kadai ka bos ka bahaya kadai ban sakut hong tu kan andai kata ki bos parti poi bisa ki jaka ni tupi tatang idang iya ngi banyak kali red ni bot nadin ke bos deng ni dalich formal nong ni tupi ha jaka bangin poi tang arpo minit ni poi ikenta bah biya ski dan bot bun ki jaka ki don kata ka jinge ka blok ka don ta ka don jinge sibun bagi don ka jing jak liale tane yong sin ma piluan ka bos le sini jing jak liane yong fini to plastik nang tai kum tu bitor kum tu fi chips kum tu ka jing jak liane yong ka jing kerkha ne finong ka jabok le katali tu na yong re babun bah ngaga i te khmat tatang lagi sin mai ngong bali film tu kari jing bali film tu ngali sin mai tatang sikaran ngaga don ko hok trash dong ban karena ta benta telong katai kata ka bos kadai benta kata kai keren nadu hantu la de tho om hiran da mila de tho hang tu ba memberndam ke bangi pa men ketu kandai trik ti la di ben itu kan yang tu kum pengalaman men ne ngong ba ni klem ong ban khang ya ki turis Assam la ni ki kali Assam ban syang sori ni wan don kam official work apo ka jela ka jongi ni ong ban khang tang tourist spot te ba pol la de pisung thu e kini sung thu bi ong yangi ning kong kasi hau ar kandai trik arjar plai ngam ban sing hap kran kini namar ka men sim jonga kum usunrang kum rong ba bakit khia ya yeng ka sem ban pandap i jong ki khun ki na ka kam kali kamai ngahap ban pensai kini pila ong yangi ha ka arpulai usnem arp kandai trik pi ong wanra da ka memernam da ka pareng wat wanra kasi wat sungurem ba poli kini ngahapan pensai kum presiden jong all kasi megale section ba ngingla ora da ka pareng te pi nyatrai pila hun gatu penlong urlong no ya kini kamat ke bangi kwa ngim kwa bakan sateng tanggatang ikwa ba ngi syabe ikilis terus Assam kini ikali Assam ki bawan sini ki wan kat baman kinya kila banyeng hapo mat pranru largio ki parking kila banyeng hapo pesjar gio ki parking nre perkhat no yangi pradok prasnam uba nga menin menne
ngimyo kamai don soba napok jongau parada balu bamyo kamai ru iyo iya kata imyo i tengah karpat dak basurit ipi ba pol leng do pi kum u ba ngilap kubor kasibut ke jong ni ki parai rabal khaj ngilap kubor pi ken mau ye kini ba pi yo pin da pendon urlong no ye kini wat sengap ya kita ka jing penting kok tempan dana wei na ar ki bana bar ke jela le si mau yo kadon kum kata leni yo pi don kanu nu benta ka ba piting pismi yo unong yalam jong pi u ba konrat sangma ngaong ye kata da ka buram yo chip nastal jong iru ngahaban ong memang ngidi kasing hap ong ba tengah ong ba kontrak pi hapan pek lem ya kini kelenti ke bangi kum ke all kasi megala terus asion ke bangi ngila shemjing bangi mi shanish khamat ngi wan khamat kap media ngi wan ka press ngi thau ke asion ki ba pero hang ni poka jella ni ka state ke jongi kalong bangi la shemjing hakar kom kamai ke ji telada pio sko ni kentien ke banga kren bat ki isi member ki jonga ki badan hang ni menta berkhoj ngi kren ya ke ju kasur te tang katahi sai sisi ngan ban biang da puli bhai ka MU ka bangi pha shafi ba pol ni klem ong bangin khang ya ki kali banabar jong jala banwan hapok state jongi hendrai ngi pensyai sisien nga haban ban bang gani ni khang tang ya ki tourist spot ni kerpat ban khang tang tourist spot ba kadai ke duty jongi ki try jala ki driver khasi ki bangi nyo banra pura ya kita ki tourist ki bawan jong akai ni lada piong ru ba kaduna kali ailat yangi ba yo le si la kajing ailat ki thau no itaka an ngiru ngiya banyo ya maroi shipo tali kali kum ki member ki badan hakani ka all kasi me kale tourist taxation sakane ko ga tin ko ajumut kalong ni mri ba ajumut hi ka kadon bai kalat ngani pi dong duna kali dai habadon ka jingmi dai ka beng le ka ai manta ka call ai kali na beng bajon kali kalun kumni wan message kalun chimlun habadan pat ka income fi dalada pila lada ki kali banabar ni do fi kila sange ni to pi kumbangi ong kata kemut ki beri jungi dei kin mi sibun bagi banyak kali ro sei kali ni to pi ka scheme to kadon nata in to pi kalun to kadon in to pi ngisim to kalun i lai namar kadon ta jing yo ata beling khuslai kata kali de kawan bai i kata zero down payment la yo kata pi ta kite nga kwa ba kalong ban sim kya kani ka kam namar ba kani ka kam ka bala don kam ha do kata ta mar ba ngila i ki para do prasnam jungi kila du sya kata ka kamai kaji la du kata ka jakpo te don kam ha ban sim sani kani ka benta ba don kam ba pihak berkat syai ki bril jong mo pihak berkat syai ki bril jong dei mangi hi ngani tu pi ki ba peniang mo pi ki bar khai ki minister ki mele bar khai ki dei mangi hi ki ba ngai pi kata ka vote ken ki kerman ni kata ka jing ai vote jongi ba pi pin le ai ken benta jongi mo nam ta ki para dai bar jing bar khai ta katai